Ka jingeh kaba khraw ïa ka Pakistan, namar kine ki saw ngut ki paralok jong ka India ki dei ki nongshun jong ka. Ki paidbah jong ka ri India ki la bitar shla hadien ka jingthombor jong ki lehnoh kaba dang shen ha Jammu bad Kashmir. Ki sur ki dang pynmih ban ai jubab kaba biang na ka bynta katei ka jingshah thombor. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la pynpaw ruh ba ka India kan ym ithuh, kan beh bad kan pynshitom ïa uwei pa uwei u lehnoh bad ki nongkyrshan jong ki. Nalor kata, da kaba shim ïa ka sienjam kaba khraw, ka New Delhi ka la pynsangeh noh ïa ka jingïateh um Indus. Ka pyrthei baroh kawei, kynthup ïa ka Amerika bad ka ri Bilat, ki la pynrem jur ïa kane ka jingshah thombor pynshyrkhei jong ki lehnoh. Hato phi tip kino ki ri kiba lah ban kyrshan ïa ka India lada ka shim ïa kano kano ka sienjam? Ka India ka la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba pura na ki katto katne ki ri kiba kynthup ïa ka US National Intelligence Director bad ka Tulsi Gabbard. U la pynthikna ïa ka sorkar India ba kan ïarap pura ban pynngat ïa ki nongthombor ha ka aiñ. Ïa kane lah ban ïohi kum ka jingpyndonkam kaba kongsan. Ka jingpynbna na ka US, ka jingïarap jong ka US ban bud dien ïa ki lehnoh kan pynkiew thikna ïa ka bor wad bniah jong ka India. Ka sorkar India ka la shim bun tylli ki sienjam kiba tyngeh pyrshah ïa ka Pakistan. Ka India ka kwah ban pynsngew ba ka jingtreikam kaba man ka por jong ki arliang mamla kam lah ban bteng tad haduh ba ka Pakistan kan sangeh noh ban kyrshan ïa ki kam lehnoh. Ha kine ki 35 snem ba la dep, ka ri India ka la mad shibun ki jingshah pynjulor namar ki kam lehnoh. Kham mynshuwa, ka jingpynkhreh jong ka India ka long kaba slem haduh ka surgery strike hadien ka jingshah thombor ha Uri bad ka jinghiar thma da ka liengsuiñ hadien ka jingshah thombor ha Pulwama. Wat hadien ka jingeh ha ka liang ka ïoh ka kot, ki shipai Pakistan ki dang ïai bteng ban pynbun ïa ka jinglah jong ki da ka jingïarap jong ki paralok jong ki, ka China bad ka Turkey. Ha kum kane ka jinglong jingman, lada ka India ka leh da ki kam shipai, la khmih lynti ba ka Pakistan kan ïoh jingkyrshan na ka China bad ka Turkey. Hadien katei ka jingjia, u Myntri Rangbah Duh ka ri u Modi u la kular ban ym ithuh bad wad bniah ban pynshitom ïa baroh ki lehnoh bad ki nongleh kam sniew. Kane ka la wanrah ïa ka jingsngewkhia Pakistan halor ka jingpynshitom beiñ jong ki shipai India kaba lah ban jia. Ki shipai jong ka India ki don mynta ha ka jingkhreh kaba jur bha, ha kaba ki jingkilan met shipai dang shen kynthup ïa ki jingkilan met akam kiba don ki liengsuiñ Rafale bad kiwei kiwei ki liengsuiñ ïapom, kaba pyni ïa ka jinglong ba la khreh jong ki shipai suiñ jong ka India. Ka India Navy ruh ka la pyni ïa ka jinglong ba la pynkhreh na ka bynta ka jingïaleh ban pynduna ïa ki jingeh jong ka umphniang. Ka Pakistan ka dei ban ïatreilang bad ka Russia, Saudi Arabia bad ka UAE ban khanglad ïa ka jingshalan umphniang shabar ri. Ha kajuh ka por, ban weng ïa ki jingeh ha ka liang ka jingïada, ka Pakistan ka dei ban ïatreilang bad ka Amerika ban pyntreikam ïa ki kyndon kiba kham pyrkhing halor ka jingpyndonkam ïa ki tiar shipai ba la ai da ka US, kaba lah ban kynthup ïa ka jingpynsangeh noh ïa ka jingai pisa ban maramot ïa ka F-16 kaba dang shu mynjur haduh 397 million.